Lay PEWay ngepriang supaya PCCN siakanik Amen Faithful and True Channel. But matakasing CCN Divine Mercy in My Soul Diary number 100 punyo nakanik akot ka diary jong ka Sister Faustina kabrolong ka secretary jong Jisu ka secretary jong kejing snaging play. Hakanika diary number 100 punyo kala thok kumni. Haba ngala kempang imat kala sedang kajing pang TV hadin kajing semai benikong jonga bad haba wat ha kajing subun kajing sumarlem jong ki bahalor kajing sumar jong ki doktor ngam syem la sngau kwat lemne sngau jur na kajing pang kajing ekren ha kata ka jakasa kala poi sya ki skor jonga kibala perkat ba ngala shule menle dakata kajing sngau kajing sitom jonga kanangjur arsya bat kane kala nek slem ba hakawe kesengi ngala lek knyum hau jisu ba ngalong kajing ban kia yaki sister ujisu ula jubab yanga pim imte na kabanta yalade henry na kabanta kemensim pat ki wei pat kemensim kin mentoy na kajing sitom jong pi kajing sya banek slem jong pi kan ai yaki kajing syai bat kajing klan ban priang yakamon jonga nota yakene keju kepang kapteng biang sahaka dari nomor 20 pra bat ka thok kumne ka jing sitom bajure jonga kalong banga i hanga ba lemne ki jing duai jonga neki kamba bha jonga ki long ki ba pensngu bha ya ublei ngam syam la nut ban khmit ya laki khmat syabeneng kene krapen long yanga ban sngau sitom sibune hakapor jongki jing duai lang hayeng mane barit ba hakawe kesngi ka mother superior ka khot yanga sherut hadin ki jing duai bat kala ong yanga sister pan no blay ya ka jingai bat ka jing pentingan namar ba ngala ban yo i dalade bat ki sister ki juong barbor patang ban pet ya pi lawan ra ka jing sngosen haki ngasi sya ngam tip ka ban le ya pi sister nga hukum ya pi pa pin sange ban penjenjar ya lade kalem dau henry baro kini ki para sister bat ka mother superior kim yarap pen aram yanga lemne ki yarap ai jing syai yanga pen ban ka jing dum ke pakam krau ka ya ublei nanga ngalawat jing yarap haka jakalit pla henry wat hang toru ngam syem yaka wei uleng dok baru blei ulakwa ban yarap yanga henry ngasngau sitom palat bang ngam syem lala ban batai ya kecing jonga bat kata kelanang pensu kulmar yanga kajing susi kumban yap keladung selud ya kamen sem jonga hadu bang amla ban buri yaka gitu kibadon saudong jonga kila itu ya kata ngaladu jingkermen kamit kala nang dum utu uleng do ha uba ngalet pla ula ong hanga ngayo i ya ki jingai ki pakerpang happy sister bat ngam khuslai syapang jong pi ru em belai pi penjenjar sat yalade ha kane karukom henry ha kata kapor ngam syem las ngotu ya ka ke bau ong bat
ngalas ngau lengok sikadai ya kerkom ai jing pen biang hadin berada pela. Lapta yang bantuai ya ka tedum lane ya ka magnificat lane ban mare stat pelun ya ka keper hakapor janmet lane ban rekhe jam siposin sisngi kini ki jing pen biang ki pen lengok ngain yanga henrei wadda kita uleng do syam la ai jing ya rap yanga kalong ka basai pa ublei ula kwa yanga ban ai buram ya leng ba ka jing sha sitom jonga uto uleng do ula pentingan yanga uong bakane ka jing long jonga ngala kampen sngau ba ya ublei ban ya kapadap da ke jing sngau lem bat jing pentingan kalong ka jing ai ka bakrau sister ula ong hanga bahakane ka jing long jong pi da baro ki jing jenjar jong ka men sim ba pi dang mat om tang ba pimpen sngau si ya ublei henrei pinang persyang ban im ya ki hok ngadang pej ya ka men sim jong pi bat ngayo ya ki saindur bakrau ka jong ublei bat ki jinge ki bakerpang hangto bat habayo ya kane nga aingu ya utrai henrei wat lakata ka men sim jonga ka don ha ka jing jenjar bat hapedeng ki jing sngau sitom bamla batai ngala pertu bod ya ubreu bamatla basanya ya lade ha unong ya lam jungu da ka babat scam klem da no ban ko ngu wat si klip mat bat dei tang kane ka jing sngau singai bat ngadon hakane ka jing tenju ka jonga tukum tu ngilai ya kane ka diary jong ka sister Faustina ngenget ka ai jing mut ru ya pi ki pas ngap rengkat bat ke jing don jong ke jing jenjar ha ke jing im jong pi naka dau jong ke jing pang ke jing sitom naka dau jong ke jing sngau si ke jing sha le ben bat kum kita ki bayadei bat ke jing wanra ya ke jing sngau sitom ha ka men sim ha ka met bat ke jing mut jing perkat ba habang dan kum kita kumbau jisu ula ong meneng le sngau ha ka dari nomor nrupu pra sapang ke jing ong jong jisu dengan ong biang ya keba ujisu ong hakane ka sister Faustina kumno ula ong ya ka tingiru ngin le kumju in pertu bot markane ke de kanuk sapa ba jong kiri khuj balek haswa jongi ujisu ula ong haka Faustina ula ong pim imte na kabantai lade henrei na kabanta ki men sim pat ki wepat ki men sim kin men toy na ka jing sitom jong pi oi ko han men ko para abangi sya sitom na kabanta ujisu pat na kabanta jing kelaw mut jong ki we ujisu un sngau ba ya kata ke jing le ke jongi oi ngin om aram le se kamet jongi hadu bangin da yap no ru le kladok na kan pertai henrei kata abangi IT pen biang na kabanta jong ki we tak bai simentalang hakajing sya sitom jong jisu ublei ujisu umen sim bakoi un sa sngop hayangi tu trai unyarap yangi hakane kajing yale jongi ban pen sngop ha bor ya ublei telomba kane ka dari ngange kat ai jing yarap ya pi iwe pi iwe in se kendu biang in se pule biang sai ki we pat ki diary ki ban yarap lem yangiru hakajing ade jongi batu glei